Shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ki paralok ba ïeit ki jong nga kiba long ki nongpeit bad ki nong support brat ba ïa une u channel jong ngi. Te ha kane ka por ba khyllipmat ba mynta ka topic jong ngi ka long beit shaphang ka theme jong ka Women Week bad ka Women Sunday. Kata ka long ka jingthew ka rynïeng ka jingdap ka jong U Khrist, kaba la pynshong nongrim katkum na ka shithi ka jong u Paul Apostol sha ki nong Ephesos, ka lynnong kaba 4 bad ka dkhot kaba 13. Te shuwa ban ïa shaphrang, to mynta ngin ïa phai shuwa shaphang ka history kaba ïadei bad kane ka shithi kaba u Paul Apostol u la thoh sha ki nong Ephesos. La ong ba u Paul Apostol u la thoh ïa kane ka shithi sha ki nong Ephesos ha ka snem kaba 60 lane 62 AD, kaba mut hadien ka jingïap ka jong U Khrist, ha ka por kaba u dang don hapoh jong ka ïing byndi lane ha patok ha ka nongbah jong ka hima Rom. Te to mynta ngin ïa peit kaei ka jingsngew bad ka jingthmu ka jong u Paul Apostol kaba la pynlong ïa u ba un thoh ïa kane ka shithi sha ki nong Ephesos. U Paul Apostol u la thoh ïa kane ka shithi sha ki nong Ephesos ban pynshlur ïa ka jingïalong shitylli jong ki Khristan bad kumjuh ruh ban pynjylliew ïa ka jingsngewthuh bad kaba kynja mynsiem bad ban pynskhem ïa ka jingngeit jong ki Khristan kiba nyngkong. Khamtam ha ka balang kaba la nang roi bad kaba don bun jait ki jaitbynriew kaba kynthup ïa ki Jiw bad ki Jentil. Hangne ngin ïa peit mynta kiei kita ki jingthmu kiba kongsan eh kiba u Paul Apostol u la thoh ïa kane ka shithi sha ki nong Ephesos. U Paul Apostol u ban jur ba baroh kiba ngeit khlem da kheiñ ïa ka tynrai ki dei ban long kiba ïatylli ha U Khrist. U kwah ban pynpra ïa kata ka jingkhang hapdeng ki Jiw bad ki Jentil bad ban pyni ba ka balang ka long kawei ka met hapoh jong U Khrist. Kaba ar ka long ban pynpaw ïa ka jingkhraw bad ka jingmaïan jong ka gospel. U Paul Apostol u kren shaphang ka jingmaïan kaba kynja Blei kaba la pynpaw lyngba jong ka gospel, ba ka jingpynim lyngba jong U Khrist ka long ïa uwei pa uwei baroh ba kloi ban pdiang ïa u. Bad kane ka long kata ka khubor kaba radbah kaba ai ka jingkyrmen khamtam ha kane ka pyrthei kaba dap da ka jingïapait ïapra. Kaba lai ka long ban pynshlur ïa ka jinglong rangbah ha ka jinglong kaba kynja mynsiem. U Paul u kyntu ïa kiba ngeit ban nang roi ha ka jingngeit, ha ka jingïeit bad ka jingtip ïa U Blei. U kwah ba kin im ka jingim kaba dei hok ïa ka jingkhot ka jong ki kaba la pynpaw da ka jingsngewrit, ka jingïaishah bad ka jingïeit. Bad kaba saw ka long ban pynkhreh ïa ka balang na ka bynta ka thma kaba kynja mynsiem. Ha ka lynnong kaba 10 jong ka shithi ka jong u sha ki nong Ephesos, u Paul u ban jur bad u batai ba ngi donkam ïa kata ka jingkieng atiar ka jong U Blei da kaba pynshlur kiba ngeit ban ïeng skhem hapdeng ki jingeh kiba kynja mynsiem, da ka jingshisha, da ka hok, ka jingngeit bad da ka ktien ka jong U Blei. Kine ki long katto katne ki jingthmu kiba u Paul Apostol u thoh ïa kane ka shithi sha ki nong Ephesos. To mynta ngin ïa poi beit noh sha ka theme, ka jingthew ka rynïeng ka jingdap ka jong U Khrist. Ephesos ka lynnong kaba 4 bad ka dkhot kaba 13. Haba nga pule ïa kane ka theme nga sngew ba ka khynñiuh ka jingim jong nga. Namar ka long kaei kaei ka theme kaba eh bad kaba jwat haduh katta katta ba ka jingïaseng kynthei KJP Assembly ka la buh, kaba long kat haduh kata ka jingthew ka jingdap ka jong U Khrist, kaba mut ka jingdap ka jong U Khrist ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Hooid, lehse lada ngi ong ba ngin long ki jingshai lane katto katne ki nuksa kiba bha ha khmat jong kane ka pyrthei kaba dap da ka jingdum, ka lah ban long ïa ka jingim ka jong ngi. Hynrei kat haduh ba ngin long kita ki briew kiba la dap da U Khrist ha ka jingim ka jong ngi, nga ngeit skhem ka long kaei kaei kaba da eh shisha haduh katta katta. Bad nga ngeit skhem ba kiba bun ki ïa mynjur bad nga ba ka long kaei kaei kaba ym lah ban long. Lehse ka lah ban long tang ïa katto katne ki briew kiba la aiti lut met bad mynsiem lade na ka bynta ban shakri ïa U Blei. Hooid, balei ka pynlong ïa nga ba ngan kren kumta, namar ngi don hapoh jong ngi ïa ka snam ka jong u Adam bad ka Im. Ka snam kaba la bit lang hapoh jong ka ïa kata ka jinglong pop. Bad lehse wat lada ngim shym la leh pop ïa U Blei lyngba ki kam ki kti ki jong ngi, hynrei kumno pat shaphang ka jingmut ka jingpyrkhat. Namar ïoh lehse ngi pynsngewsih bad ngi leh pop pyrshah ïa U Blei lyngba ka jingmut jingpyrkhat kaba ma ngi ngi pyrkhat. Bad haba nga ong kumta lehse don bun kiba sngew noh mynsiem. Namar ngi im ha kane ka pyrthei kaba dap shisha da kata ka jingeh kaba khraw, ha kaba ka long kaba eh shisha ïa ka jingim jong ngi ba ngin kot sha kata ka jinglong rynïeng ka jingdap ka jong U Khrist ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei hato ngin phai dien noh bad hato ngin duh jingkyrmen? Hynrei ka jubab ka long em, ngin tur sha ka thma ba ngin lait na ka jingsniew bad ba ngin lah ban ïaleh pyrshah ïa ka pop ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Bad ba shisien ka sngi ruh ngin ïoh ïa kata ka pansngiat bad ïa ka nam jong ka jingjop ryngkat bad U Jisu Khrist. Bad ka shithi jong u Paul Apostol sha ki nong Galatia ka lynnong kaba 5 bad ka dkhot kaba 16 ka ong kumne. Hynrei nga ong ha phi, to ïaid da u Mynsiem, te kumta phin ym pyndep ïa ka jingkwah jong ka doh. Bad kumjuh ruh ka shithi ka jong u Paul Apostol sha ki nong Rom ka lynnong kaba 6 bad ka dkhot kaba 14 ka ong kumne. Namar ka pop kan ym don bor shuh halor jong phi, naba phim long hapoh ka hukum, hynrei ha ka jingaiei. Kane ka dei ka jingmut ha kaba ïadei bad ka jingim kaba marwei shimet shimet. Hynrei ka jingthmu kaba kham ïar kaba u Paul Apostol u kwah ban kren ne ban pynpaw halor jong ngi ha kaba ïadei bad kane ka shithi sha ki nong Ephesos ka lynnong kaba 4 bad ka dkhot kaba 13, ka long ha kaba ïadei bad ka jingim ka jong ngi bad ka imlang sahlang lane ka shonglang ka sahlang, bad khamtam eh ha kaba ïadei bad ka balang kaba long kum ka met ka jong u Khrist. Ka shithi jong u Paul Apostol sha ki nong Ephesos ka lynnong kaba 4 bad ka dkhot kaba 13 ka ong kumne. Tad ynda ngin poi baroh sha kata ka jinglong kawei ka jong ka jingngeit bad kata ka jingtip ïa u Khun U Blei, haduh ka jinglong rangbah bha, haduh ka jingthew ka rynïeng ka jingdap u Khrist. Bad hangne nga kwah ban phiah ïa kane ka dkhot ha ki saw tylli ki bynta, kata kaba nyngkong ka jinglong kawei ha ka jingngeit, nangta kaba ar ka jingtip ïa u Khun U Blei, bad kaba lai ka jinglong rangbah bha, bad kaba saw pat de ka jingthew ka rynïeng ka jingdap u Khrist. Kaba nyngkong ka jinglong kawei, hangne u Paul u kyntu bad u pynkynmaw ïa ki Khristan baroh ba kum ki khun jong ka balang, ki dei ban ïalong kawei ha u Khrist namar ki long kum ka met ka jong u Khrist. Bad haba ka jingïalong kawei ka don hapdeng ki khun jong ka balang, ka pynshlur ïa ki ba kin ïatreilang iwei iwei bad ban ïarap ruh iwei hadien iwei pat. Bad kaba ar pat jong ka jingtip ïa u Khun jong U Blei. Ka jingtip bad ka jingithuh ïa u Khun jong U Blei ka kdew shai ba ka long kaba donkam haduh katta katta na ka bynta ka jingïadei jong ngi shimet bad u Jisu Khrist. Bad kane ka jingïadei kaba shimet ka jong ngi bad u Jisu Khrist ka pynlong ïa ngi ba ngin sngewthuh ïa ka jingshisha bad ba lah ban wanrah ïa ka jingkylla bad ka jingim ha ka jinglong kaba kynja mynsiem ka jong ngi. Ka bynta kaba lai ka long ka jinglong rangbah. Ka jinglong rangbah ha ka jingim kaba kynja mynsiem kam dei tang kata ka jingtip bad ka jingshemphang shaphang ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ka dei kata ka jingpynmlien ban leh bad ban im ïa kaei kaba ngi tip bad ngi ngeit. Kaba mut ban ailad ïa ka jinglong bad ka jingngeit jong phi ba kan pynwandur ïa ka rukom kren lane ka rukom leh lane ka rukom shim rai jong phi, khamtam ha kaba ngi ïakynduh wat ïa ka jingtynjuh kaba meh ding ha ka jingim ka jong ngi. Shuh shuh ka jinglong rangbah ka thew ruh na ka bynta ka jingshlur jong ngi ban ïeng na ka bynta kaei kaei kaba dei, wat la ha kaba kam long kaba sngewtynnat lane ka don ka jingpyrshah bad ka jingkren beiñ. Hynrei wat la katta ngi ïeng skhem na ka bynta ka hok bad ka jingshisha. Kane ka pynpaw ïa kata ka jinglong rangbah ha ka jingim bad ka jinglong kaba kynja mynsiem. Bad ka bynta kaba saw bad kaba khatduh ka long ka jingthew ka rynïeng ka jingdap ka jong u Khrist. Hangne u Paul Apostol haba u kren ïa kane ka bynta kam da thew eh ïa ka jingim ka jong ngi shimet shimet. Hynrei u kham kren bad kdew shai shaphang ka jingïalong lang kawei kum ka balang kaba long ka met ka jong u Khrist. Hooid, lehse lada ngi ïakren shaphang ka jingim shimet shimet ka long kaba eh shisha ïa ngi ba ngin poi sha kata ka thong ka jingdap u Khrist shimet shimet ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei lyngba ka jingïatreilang, kajuh ka jinghikai kaba kordor, ka jingïatylli bad ka jingngeit skhem ha u Jisu Khrist, ngin poi sha kata ka thong ka jingthew ka jingdap jong u Khrist ha ka jingshakri ka jong ngi bad ha ka balang ka jong ngi, khamtam kaba long kum ka met ka jong u Khrist. Te na bynta kane ka por ngan pynkut noh shuwa hangne, ngin sa ïa bteng pat ha kawei ka video. Khublei shibun ïa phi baroh.